shano kito kiba kynnoh ba i Kong Aiban Daplin Lyngdoh i ïoh lok dkhar ha ka por ba dang pynlong ïa ka elections MDC, ha ka por ba dang ïalap elections MDC jong u snem 2025. I Kong Aiban Daplin Lyngdoh i la pynsngap jar ïa kito kiba kynnoh ba i ïoh lok dkhar ha ka por ba i ïalap elections na ka bynta ka MDC, tang na ka daw ba ki kwah ban pynrem jubor ïa i Kong Aiban Daplin, ki la kynnoh ba i Kong Aiban Daplin i ïoh lok dkhar. Hynrei ha kane ka kynti kaba mynta i Kong Aiban Daplin Lyngdoh, MDC jong ka VPP na Mylliem constituency, i la pynsngap jar ïa kito kiba shait kynnoh, kiba shait woh daw. Bad mynta phi lah ban sakhi lang ba kane ka video ba i Kong Aiban Daplin Lyngdoh i la dep ban ïathoh shongkurim bad u para doh para snam uba dei u Khasi. To ngin ïa sngap ïa kane ka jingkren bad ka jingpynshai jong i Kong Aiban Daplin ha kane ka video ba la dep jong u snem ba la dep, ha ka por ba dang pynlong ïa ka jingïalap elections na ka bynta ka elections MDC. Ki kwah ba kane ka jingpynthohbria kan kham pur stet. Hynrei nga ong ko ki paidbah, ki ong kumno? Ki ong hana ba kane ka khynnah samla ka ïoh lok da u dkhar, ba ka la dep teh ktien, ba ka la ïoh lok ruh da u dkhar. Te hangta nga ong ko ki paidbah, nga kwah ban pynshai haba shit haba shai hapdeng jong ngi kane ka janmiet, kata baroh kam dei ka jingshisha. Ba haduh mynta nga dang samla, bad kane nga shim syndon ïa ka jingkular hapdeng jong ngi ki paidbah katne ngi don ha kane ka janmiet. Ba nga ong namar ngi bun kam palat, ym pat lah por ban ong ban poi sha kata ka jingthoh shongkurim mo. Namar ba dang leh, dang leh campaign election, sha man ki jaka ïalap shano ban buh kata ka por ka tarik ruh ban ïa teh ktien ruh mo. Namar ba wat ka sngi ïathoh jingparar khlem lah ban leh ei, la shu ïeh beit. Balei ba la kwah palat ban wanrah ka jingkylla ha ka imlang ka sahlang, te la kham klet ïa lade, te hadien nangta ka don ka jingpynkyndit bynriew. Da ka jingjia kumta te nga ong to ngin pynshai paidbah. Nga ong ko ki paidbah, lada ka dei kata ka por ba ngan sa shim ïa u kurim ha ka jingim ka jong nga, nga ong ko ki paidbah, kane ba kan pynsuk ïa ka mynsiem jong ngi jong phi baroh, nga ong ngan shim ïa u Khasi la jong na ka ri bad ka jaitbynriew la jong ban long u kurim ha ka jingim ka jong nga, ban long ba ngan lah ban ai ka jingshakri ryngkat bad uta u briew U Blei u buh na bynta jong nga, ba ngin ai kajuh ka jingshakri sha ka ri bad ka jaitbynriew. Nga ngeit skhem kane ka khubor kiba phi ïohsngew kan pynsuk ba lada don kiba dang kylli jingkylli, phi la ïoh ïa ka jubab, nga dei ka Trai uba kren ha khmat jong phi ba phin sa ïohi dang la leh kata mo.